ka jingikran halo ka jingper jeng kinong ilam ki bamanta bat ki bamanchwa kadai kawai ni kimat ka baya yo bha hajan bon tili kiran san social media bat dai na kani ka daw kala penlong ka kanhun jong sulong mil kurwa ka tiar ban yakran bat wai na kinong mi kimat jong ka yingdor bar thawan ubala dep ban ya lendi ha kani ka banta bat ban ngap thu na u ka ei ka jingim jungu ha ka por bokpa ulong kumunong gilam Uniu nong thawan ubayo bhaya ka jingero nakidaw bulong ba sempang bat ubastat batru ubaminot bonwat bnya haswa bu unkren netho udeyu khun rangba jongba ivan yuskek maulong ubala khlat no umdrang ba barim jong kacela unong thawai barim jong ko umroi constituency bat president baningkong jong ka seng United Democratic Party uba George ban kenteu lingdo ubadan menta bat ka seng All India Trinamool Congress Hakani ke jikren na kaliang ba George ubadeiru ucipip kaliang persya haying dor bar thawan ke jela megalia ulong ba ki khun samla ki bawan ni kendu yu ki juthu khana ba ki nong ilam ba menta ki penthit juti la ki khun ki basong dor hadu san den riulak tingka ngaladon kat bat ki nong ilam ki per ngalad yo kata kalat ti mani kendu ki nong ilam ki ba la ilam sisa ke jela nadu I professor Gigi Swell I ma bibiling do nang ta ipa junga ba iki molong kini nong elam ki ba ngala tre kat bat ki na kapor bat ki be pat ki nong elam kum jung ba jidi pormen ki jung ba piji mar banyang yang ta kini nong elam ki ba ngala I ki marjan ki ba ngala I ki jingkren ki khana ki jongki bat I mahe di lapang ru banglai tre kat bat ngalaju don barobor kata ka jing jan hakikam ki ba pher ka pher bak na ba Kuwi nakaliang jong nongki kata ka bamsap kam judon kata ban bamsap bon pong ban klong lagi jong ki paiba kata hite amdon na pring jing ni ngilam ke bange I hai pala jok tu badon ki por ki syap jing e ba kum ki ngilam andre ki yang borba be ban yang be nam ta jong paiba om ban khwan man toy simet ri ban pe ba ka jing man toy kan wan na kam ta paiba bobon balang te kum kani ki ka bangi ha kitu kini lam ki bangi la yo ru ki kai naki ngada sodon bok ru bang la yo ki kai ki ba hatam naki ni pai bangin bu ba ya jela ba pai ba khaman ten re ha kini ki bo menta ta thrai pai ba lai mo ki ka bajia dang men ngang shong ba ki khun samla to kan ni ki bawan bani kendo ki ong yang ba ki don ki na pring ju ki nong ilam ki ba pentit juti ki khun ki ba sanlak nrulak Dekata mo nomor ba lada yo khun la jong la ban pentit de juti ke basang dor sanlak rulak kat bai ki pai ba pada banyo tangi yeng beduk basilak siteng ru dang jenjar la khamrem da juti jong ki hespa ban yeng beduk teka penpat ka donon orba kum ki ngelam ngimat sipun ba ki jenge bon ba ki beri ki wan teng pe wat tangi ka bil hospital mla ban sio ulok upang ban kamai mio belam don te ki samla ki bawan mo ki bawan chengi kum ki ngelam dak tak yang nuot ban pan kam pan jam te kalong ki ka bakta ba ka ba ngasumulung bat ka jokopor suram hiru ba kum ngelam ini kum ki si hapok jelal jong ka ba kini ngelam ki bahasa jonga ki ba ngalai tren kat bat ki ngalai yo ban but din ani sedin ki kali ka por bagi lek ban yalap ya ka khubor ke jungki ka leng jo jela dangi lai I pada kum kini ki baja mata kada kata si sahabat ngam tip shu la da ka jah kani korkom kata ka jing pher apa deng jong baduk beruspa kanang jur bala da kata ka jur kan sadon ki imbolong lem hakiwe giri pilai mo hakaleng jo percaya bakan no pai ba da kata ka jing sat da kata ka jing dom mau poi pun ban sido siban king atiaru persya ki sarkar la jong persya ki nong ilam la jong tekani nada kaya ya ni korkom ngai iba ka long tang ki basni kum nong ilam la pai ba wi hai lembaga jing ngidi bandon kat bat ki dei ba nginya po pai mangi pai ba pade un em ma ka jing tkan un em ma ka jing tuk kum kata ngam jiyo kum kata ka jing kai ni ki bahwa junga nong ilam ki junga khamtam nei pa la jong te so ba kani kalong ki bagi pai ba kena ban bisa ba bin pabin nakaliang ba George Luong ba hakani ke jinglong jingman pamenta kanang penjenga susu ik beduk nakibar uspa dangi lai I pada kum kini ki baja mata kada kata si sahabat ngam tip shu la da ka jah kani korkom
kata ka jing pera pedeng jong baduk beruspa kanang jur balada kata ka jur kan sadon ke imbalong lem hakiwe giri pilai mo hakaleng jong pertai bakan no pai ba da kata ka jing sat da kata ka jing dom mo poi pun ban sido siban king atiaru persya eki sarkar lajong persya eki nong ilam lajong tekani nada kaya ya kani karukom ngai iba ka long tang ki ke basniu kum nong ilam ado pai ba wihat lem bagi jing ngidi bendon kat bat ki umdai ba nginya po pai mangi pai ba pade un em ma ka jing than un em ma ka jing tuk kata ngam juyo kata ka jing hikai ni ki bahswa junga nong ilam ki junga khamtam nei pa lajong te so bagani long ke bagi pai ba kena ban bisar ba bin pabin halor ka rukom te alakam de kinong ilam barim ya kijiki persya de kipai ba uba jo chulong kilong ki bakoloi bani slok henry kinong ilam bamenta wat iki badawa bat songi ki satngan haskat riat ru kimpet tang kakmat ru ulong ba ka jingle klulut le bamyu i de kinong ilam bamenta ya ki jingdawa ki pai ba kalong ka ba e ba bat kapun i ya ka jing e rang donot jongki ulong ba i kumba ki kwa ban pharia panyo sensyar kat baman kinong ilam ki baman shwa ha badon kunu ka jing e ki kloi banya slok ki kloi bani je kendo ki kloi ban khot ban ya karen ki kloi ban ong tong ye pendin ting khu lang le jong ki kle bakum dong ye pen be ye gini ki jing e ndai ko bolong mata te isong ilong kemi wat khmat ga git sekretariat ru ya kali nang turu mdon te ko ban kren shon uba wi sat ngan ya thiamit hang tu po sekretariat ru ya be ye le man la mdon te ko ban kren hatu mila long nang wei mo la jong kari mo kini ki bawan ban sat ngan ni ban pemit ni ki ban dawa la jong katulop mo kai ke be ba piniar tang nang tunus ke teriat dan tiat te ke bagi pai ba la pensiong pi to hiar se ndiat keren se ki pai ba bele pi pai da lang kodong ki pai ba mo ti kum kini ke bangim pat jui menu ha ka politik la ni ha ka san hima jong gari ka ba ka jela ka jungi kelai ina ka por men syuakat kitu ke ji khiru ni dang la bentem bele namar bikinong ilam nak por ki ya tingku kli bat liang sensiar bat liang persya kiwan banyak keren ni ki pai ba dong ini pai kumno bangin penya ya kani syakamat kumno bangin pen bahalang pai ba ubun ki jing nun pai ba ubun ki jing dawa ndai hapreng juga ni ki ibro la da kum ki nong ilam pedang ile mala ngile kulut kani kan penjot ya jela ka bangim jui i ha ka por mensyua te play i ki nong ilam ki memi udut ki lai pani kendu le jong ki pai ba te ha bangi belai ke ado kan ni amti beli ki edo no do kan ni kan sapen sniu kan pen pau bagi yang isi ki pai ba bangi ngim kwa ban ya de bagi pai ba bangi le ban jingai na ki kan ni kam ju de kan ni kam ju long but ya ke ba pher tam kan ni bagi nong ilam ki mo chwa ki kloi ban le chle jong pai ba bat kum galo menta pada te ngi bagi pai le jong dagi lang kodong ki le ban pen pai ban maka divide and rule ka stang ban wan mo na do ka border issue ka wan ka divide and rule mo nah kini ka kam no hikai ru i ka don ka divide and rule policy mo penilai ban pai kalau ada fiora hum kan ni ka jai ban riu kan pai jelah kan pai